Kakek jadi siling bakat nat ki kam khayi na trade hapo kajingalam jong em bak mi ka trade uba ki government thong bat urang ba snong ka thai lai kor kila le bat kinra license khayi ya ki ba bon ki dukan bat ki we ki kam jong ki ba jala ki ba shong khayi la bon bon snam hakane ka thai hakane ka jinglit kinra na kaliang ki police enforcement ba ka dor ba snong kila lap ba ki don kumba arpho hadu lai pho tali ki dukan ba khayi da ki ba jala kim biang ki kot kisla kamtam e kum ka NOC na kasnong habaya de bat kane habaya kren bat kelat pathai khubor hadin bala pendep ya kajing kinra na kaliang roba snong klai kor mauri lum he uba penshai lang mauri ula ong ba kumba arpho hadu lai pho tali ki dukan ba kan thupru ya ki khai khana ba khayi ki ba jala ki long be ain suda namar ki pentre ya ki kam klem ka NOC na kasnong pat ki don ru ki bala shu khayi be ain la kumba khatsan khan rules nem klem license khayi ulai thu ba hakne kajing kinra la lap ba kila don ki dukan bala penyai da ka bena miru kumta kuntu ya kinong song snong bat kino badon dukan ban trelang bat ka snong bat bakim de ban kwa tang ek jing mentoy simet henry kerpang na gabanta ka jing mentoy ki para khasi bat ki emlang salang ulai thu bayamanta ya kite ki dukan be ain en khang shwatat hadu bakin da wan mi shaka jobar snong ban yo bisharu yaki hak bayade bat kane ka jing khayi ba ain jongki आपका नाम क्या है? मेरा नाम रियाजुल। क्या क्या? रियाजुल। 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 कौन करो? तू balung tu dia. balung? Serangkam बैठा था। सरंखा में बैठा ना? हाँ, वो तो एक बार आपका साथ भी आया था। तो हम बोल दिया तो उसको नहीं अलग नहीं करना। नहीं, आपका मालिक का? नहीं, तो कारखाना है तो अपना तो उधर बैठा उधर भी आया गया ऐसा। क्या मालिक? हाँ? balung बोल के कारखाना में। तरह ये वाला इसका काम मतलब मेरे पास आने होने से आज के दिन ही आप शाम में हम लोग रिपोर्ट करेंगे आपको Aikon mori dum he tengah kuat itu lagi ada ba pensai lang mori de nile amta kasni ya kani kacing kenrai kani kikot kisla bede barka trading la ne kalebo chogi kindon driver namar ba kakum kacing syam kajungi bakat banang mi kisni po ni put sam jungi kinang bun kini ki dekar kiba de kinong bala don kiba le binami ru ba kam try de kikasi kiba khayi pateng po lu buat usam jungi te nakaliang chogo do basnong isu kia jur halo ka jingdon jong kum kini namar bangi nakaliang chogo do basnong nila mana dak pateng e bangim sya yapi bajela ban wan khayi pateng nane ban re ban kata po usam jungi te lada don pak katu kani kiba don kamru kum kita ki skill lebo na ki tengi ong ba kide ban ya lemba ka do basnong de ban yo ka no si shwana do basnong kanang bangin yo ban mi banyak suai ki kot kisla ka bai de bat ki biang ne amia ka labor clearance nak HDC ki biang ne amia labor license te ketaka kam ka ba ide ban ai jubit ki ikop ne man ai ki ngi ban bisal bania te henrei long ka ba susi ka long ba ki babun sani kim wan ban ya keren ba ka do ba snong kim wan ban ya donlang ba ka do ba snong ki ai like ba ki pentrei lak pentrei ki ni ki brio te ni siam ba menta labun pun senam kini kibrio ki trai bi ai apa kini ki put sam jungi kini ki non trai ba mos bro kita ki suya trai bi ai apa put sam jungi kelam ka jing tip kelam ka jing ya don lang kat ba ka do ba sunong te ngile kenang ikani namar ba isutu balada nimla man te lakam menta ya kini ka jing sedang wan bantur kini ki barjela apa ka sunong ka ha ka jungi dan iki yang ba yo lasi kan poi ka por ba yo kelalang kumpul gue di stong di balabun kini di barjela pada kata kapol lasi wan adangi persiang ban
te lakam la ne ban khangla de ki ru yong mla su te kani kade ka kubur ya baro kinong song tau jong i ba nang ni sakmat song ba ban ya trelang rengkat baka dorbar sunong kenang ba kanwara ka bah kami ya sunong ka tawi kumju bangin la bani tiu para kasi apo sunong ka taw kenang bangin la ban te lakam ya ka jingdon jong kini ki barjala apo sunong ka taw jong i bat subha ban num perkat tang nang ta ka jing mentoi ya la di simet perkat lang nang ta ka imlang ka salang perkat lang nang ta ki kun ki kalau wei jong ki kun ki jong i